Jingpule ni kitab Jong siem kelenong Bakhat Taiew Bakhat kebesan dua pra khat lai Bakhat san Bakhat pra Ushal maneser usiem ke Assyria ulahir tmai kari bro kawai mulapoi Samaria bat ulah kerkut yaki yakalai snam hakasnam bakandai jong jinglong siem Hoshea usiem ke Assyria ulah job ya ke Samaria barulah ring rau ki Israel sha Assyria barulah pensyong ki hala bat harut ke habor kawa jong ka gausan bat hakishnong jong ki met bat kani kelaja kumta namar bagi ba Israel kila lepo persya utrai Blei jong ki ubalawan yalam yaki na Egypt naga ktiu parus iem ke Egypt bat kila mani ki weipat ki Blei bat kila bod ki riti jong gitu ki jaj benriu ki bau trai la be krat na kmat ki pa Israel bat ya ki riti ki ba kis iem Israel kila penrung penbanu trai la mahami ki Israel bat ki Judea da baro inong itu lupa bat ki kunok uong to phaino na kilenti baman jong phi batora ke ki hukum bat ki an jonga kad gum ka an bangala hukum yaki kapa temen jong phi bat ya ka bangala pancep phi da ki shakri jonga kinong itul pa Henry kim tre setia ben sngap ban kilalong ki bambu tulop kumba lalong ki kapa temen jong ki bam shem langet ya utrai Blei jong ki kila iben ki an jong u bat ya ki jutang jong u ka balaya che bat ki kapa temen jong ki bat ya ka jing maham bola ai ki kum tau trai la bitar shkadi ye ki Israel barla weng ye ki naga khamat jung om shem tengka yanu hendai tang ye ki ja Juda ya Ktien jong trai kasam ka bahen ri pho da ka kti kamon jong me ko trai to ai jing pen em bat to ai ka jubam Blei melakan ja ye ngi bat mela len thau ye ngi melwitar tuan phai biang shangi daga kti kamon jong me ko trai to ai jing pen em but to ai ka jubam mela pen ken yu ka kendeu mela tar ya ka arliang me pen bha biang ya ka bala pra namar ka thap khlem mela len share ki jing e akipa jumi mel ai ngi bandi e ka wan ka ba pen king bayong yangi daga kti kamon jong me ko trai to ai jing pen em but to ai ka jubam hatu mami Blei mela kantai yangi men om yalam shu ya perton sipai jungi to ai jingerab yangi persya unang shun namar ka jingyab ubriu ka bijai e madu Blei ngi ale da ka baslur mad un yu roj ikinang shun jungi daga kti kamon jong me ko trai to ai jing pen em but to ai ka jubab Jingpule na gospel wa khoj ka kum Matthew ka nang ba Taiew ka khot ka Nyngkong ra basan Jisul ong halagi snran wal bishar ba kumta anong bishar phi namar da ka jing bishar ba phi bishar en se bishar phi bat ka jing thau ka ba phi la ai kan long ka jing thau ka ba phi nyo te balei phi pe yo thniat uba ka khamat upara jong phi bat phi myo i yo khung uba ka khamat jong phi ne kum no phi nuot bat ong halau para shu ngan weng yo thniat na ka khamat jong phi haba udon khung ha ka khamat jong phi ko asap weng Nyngkong yo khung nala ka khamat nang cha phin sala ban yo i ba bat weng yo thniat na ka khamat upara jong phi the gospel jong utrai